Sochisin ngadap ke jing sngongu i belai bat nga ai ngo i ke jing baha ye ka bangai i u belai i ye ka jing em janga ye ka bangai i unu belai banga shekri unu belai banga mane ulong belai shisha u badap de ka jing isnai ngai i ka ka jing isnai jong trai ye banga ma de ka jing em janga ngai i ki khmat jong belai ki tenshine kim ju e no ngai i ka khti jong belai ko bat skam nyanga bat ko penlong inga kum ne rengkat kata ko belai udap de ka jing e de ka jing isnai nga ye ko belai i nga ye ko belai bat skam nga ngai long kum ne ka banga long utrai ula terku bat ngai yo ka met ke bakia ke bakoi ngadap ka jing sngongu bat ka jing ai ngo you know belai u banga shekre nga ai ka burom ka jing ro sho belai janga baro u belai jongi long bade hak ban yo ye ka burom ka jing ro nga ai ku belai i ye phi ki khon jong belai ki parlok ke be i u belai i ye phi u belai is ngau san ai ye phi u belai is nai ye phi u belai pi tiep nam u belai yo i ka do not jong phi u belai yo i ye ka jing em jong phi u belai yo i lut ye phi baro u belai tip ye phi nga ai ku belai i ye phi ki ba trang ki ba sliang ban snap ye ka ktien ka khubor jong belai but way poi baro ki perlo de ka jing i ke jong jisu nga ai ku belai i ye phi ha ka kerteng ke ba thiang tam bat ke ba em ke badan bor jong trai jingi bo long jisu christ kene ka por ke ba menta ngin poi ka benta banya shashkor ye ka ktien jong belai linkot ngatip ba phi bun kam ngatip ho ya pedeng ka jing bun kam jong phi han rengin yo sngew linkot kan diat ik ktien jong belai na mar kene ka dei kata ka step shua begin jam ik sngi shua begin le e kene ka sngi shua begin mi na yin tung snap linkot kan diat ye ne ka ktien jong belai snap ktien jong belai ka benta ka wanga kwa banya share shefi ki bangek banya share shefi ki parlok banya share shefi ki batrang ki basliang ban share shefi kita ki be i yo belai snap ktien jong belai ka ongkum ne naka kitab jing ruai sam naka ba lai punyau de khat ka ba lai punyau de khat ka ba lai ki kintin ki ongkum ne snap to shanya how try but le ya ka ba bha to shong hakari but to be shaka jing shisha kene kene ka ktien jong try ka ba khat ya nga ye fi kan step but ka ba ya wearing ai pi ha kan ka sngi ba ka do not janga ba ka jing mod janga ba ka jing em jangi ye ka bangin IT ha ka kti badan bor jong belai but ye ka bangin shanya ha u belai namar ngitiep ngau breu piki breu ngiki breu naladehi daladehi ngimla ban le ai ru em klem u belai ngimlong ai klem u belai ngimla ban le ai ru em ngidon kam ka jingrap na u belai bat ki ai baro ka de ka jing penla ka jong u belai yangi de te ka daw ko long ba bangin shanya lot how belai jong ka de ka sngi ka bakanta how belai ngin IT ye ka ni ka met bat ke mensim bat baro i in shangi hok belai ikam bat ke jing trai jongi ye ke bagin IT hok belai namar ngitip ngidon haga kti jong belai ngitip bangidon haga jing shin shar ka jong belai ngitip bangidon haga ta jing peniyat ke ba start jong belai ni u belai udon ke jing tmu ke ba bha bat ke ba kamba ye fi yanga yangi barla u belai de plan yang ai fi ke menegan isngi ban long ba bha yangi u belai lepen crack yangi iko bha tam maru belai long ba bha bat u perkhat na menta junga jung pi man ke sngi ye ke ba bha u belai kwa bangin roi bha ye ke bangin man bha kata ka jing trang ka jong belai kata ka jing sliang ka jong belai u belai kwa yangi bangin roi bha bat ye ke bangin man bha ba ublay kwa ingay pi baga jingem jengi rukum ju kan man ba bat kan roy ba na maru ublay ubaba
ubah kwa engai pi bangin man baha, ubah kwa engai pi bangin roi baha. Day te kadao, ki para bangit be it, bat ki khôn be it jong belai, ki be it yo belai, to shaniah hao belai. Ngin shaniah hao belai, ngin IT hao belai. Long kamon jong me, ha kandel kumba habening. Kamon jong me try, kamon jong me try ka jing em jonga. Ong kamon jong me try, ka jing em jonga. Sngap kani ang akatin jong belai. IT hao belai. Bat ke ba arpat gong, le ya ke babha. Le ya ke babha, ke ba mut ba, bangin de bandon ka thong. Bangin de bandon kata ka jingmut. Bangin de bandon kata ka barwai. Ong menta ka singi, long kat balong, ngakum ukun ba i chong belai. Ngi long kum ki kun, ba thep man sim chong belai. Ngi de bandon ka thong, ban le ya ke babha. Ngi de bandon ka thong, ban le ya ke babha. Ngi bandon kata ka jingkut jingmot ban le ye ka babha. Ngi bandon kata ka rai ban le ye ka babha. Ngi bandon kata ka long ka wai ban perkat ban le ye ka babha. Haka jing long breu, haka jing im breu. Ka jing pan shoy ki babun ki wan. Ka jing ale ki babun ki wan. Wan pen kerumar jingmot. Wan pen kerumar jingmot yengi ki breu. Te hapedeng kum kinero ye ka ai ka bangidon ka jing temu ka bangi rai ka bangi kun jing mut ban le ka babha ye ka tangi ni ban ken mau ye ka ta bi ni ban ken mau to le bat le ye ka babha kene ka step hasua gin mi na yeng bangidon ka rai bangidon ka ta ka jing kun jing mut bangidon ka ta ka wei ka long bangin ken mau ni rai ni kun jing mut ban le ye ka babha ban le ka babha kene nga kthien ke chong trai bat ke kthien ke jong trai kong to shong halakari sngap ublai bu ingi hakani ke slakan do pertai pi nam blai I ye kani ke rikasi jentia jongi bo blai ai ngi kum kani ke ri ke balai lui ba kam don kano kano ke jing khanglat ingi ban shekrio trai ban yalap yo trai ban yalap e gospel jong blai pi na ngi don ke ri ke balakar khu pi don hakata ke ri ke balakar khu de te kadang don hakani ke ri ban shekrio blai ban yalap e ke tin jong blai bangin pendan borom yo trai ngin pen kraw yo trai o ngin pendan borom e kerteng yo trai ngin yaro yo trai o kata kalau ka kamram jongi ngin yalap yo jisu haki por baro kata nga ketin jong blai bat ko ang to be syaka jing shisha to be syaka jing shisha kata nga ketin jong blai syong hakari bat to be yaka jing shisha bat to be yaka jing shisha ngiri bandon ka thong ngiri bandon kata ka rai ko meneng ang ka jing ko jingmat bangin long kita ki breu ban le yaka jing shisha to be yaka jing shisha bidi bandon ka thong bat ka rai ban be syaka jing shisha yika ba hooi kan long hooi yika ba em kan long em de te kadau ka long ni kum ni khon chong blai yaka jing shisha hi ngim lak ban len ngin im haka jing shisha ngin im haka hok ngin im haka jing im ka ba khoi ngin ya kelanti jeng ka jing shisha ngin im kelanti haka hok ngin ya kelanti jeng ka jing khoi ublai kat khu yengi barok lang jeng ni ka khubor ka balingkat un pendap a jing ker khu ye fi un pendap a jing ker khu namata ka chunga chung pi barok lang akwa ban tuai haka ni ka step hoi menen dang step ngaladap tuai bat hane ka por mentar ngini duai menta jong pi ki ba kwa ban snap par bore ktin jong ble nga duai menta jong pi ki ba trang ki ba sliang ban snap ika khobor ka jong trai ki ban snap ika ktin ka jong ble I duai menta jong pi ublen ker khuye fi ublen pen sngai yengi hakata ki men sim haka jinglong men sim trai nang rwa ye fi te ngit bu jing duai lang phila ban duai lang ne ka por Trai Jisu. Ablay junga ngawan siya may kanika step. Ngiyos ngaw kanika ktien siya may katry. Ablay jungi kupa be e. Yarap ingi junga nika sngi ko try Jisu. Blay nga nang ban siya ngi hame try.
Bat ika bang nginang ban IT me ablay jonga. Ya ai boring ablay pan syaj boring. Nginang ban leh ika babha. Trai ngin syang suk kini ke rigi melakar kuing iko pa be. Ngaduai ko trai jisun. Blay jonga ko jisu be jonga. A trai pan syai ngi. Pan sngau thu ingi ablay. Bangin syam a trai ka jing shisha. Ka kecien ka jome. Ika benang ban leru ika jing shisha. Bangin ban beru syaka jing shisha. Kar kui kini ki khon jome. Kar khu ablay kini ki khon ki ba i ki jome. Kar khu trai ni khon ba suspa jome. Ki ba ngap ikan ki kecien ka jome. Ki ba syak skor ni ki kecien jome. Bat scam ki ko trai. Bat scam ki blay jonga. Kar khu ki jonga ni ki sngi ko trai. Men yalam ki jonga ni ki sngi ki ba kenta ko trai. Blay ngi IT me jonga ni ki por ki ba kenta. Ni duai ka blay ngi pana me kon rat ini baro. Kar tem jisu. Amen. Amen. Ublen ker kwefi. Ngin si kendu pat hagway pat kapor. Banyak sngau ika ketin ke jong ublay. Ublen ker kuso sin na mata ke borom jengu. Amen.